Kenang bagi Sorkar Jela leng bagi tenat kakot kakia akan kam penjana syuk-syuk ya ki Jaka Sumar ki badan haga distrik West Khasi Hills. Haga ni katayo kowe ni kiseng bahalang jong ni kathan kalawan kiyo syaka ni kenong ba Shillong rengkat ki jingdawan haga Sorkar halor kini kebenta. Kani keseng haga lai potrik unai wieng kalawan ni kendo ya menteri ketenat kakot kakia jong ke Sorkar Meghalaya uba ALHEC. Hagani kesini kita khot jong Khasi Students Union West Khasi Hills District hapok kejing yalam jong General Secretary Richard S. Karbani rengkat kejing senran lang kinong yalam jong KSU Sengteme. Kilawan ni kendo yu menteri Sorkar bakmi ketenat kokit kakia uba ALHEC haga bakil IT ru da kejing tho alor kimat jeng dawa jong ki kebedai bak kejing sumar nong pang haga than jong ki. Kawai ni kimat ka bagani ka kenhon kala kedau kadai halor bantau thamai no ya ka sub center haga snong lang pi bat hanong knom nang ta ban kentiu kardano iki primary health center ki bahag snong kenci meriau paryong bat markasa ki community health center kabalai kalong ban penjana syuk kecing chakri ki primary health center ki bahag snong maued nonglang shalang bat rambrai da ka bapin penbiang ki jing don kam jong ni Jaka Sumar kenthop iki jing thia nong pang bat ban penhe no iki jing tei jong ni Jaka Sumar Kajing dawa ke basau kalong ban penkloy kejing tungkam na kebeta ban penstet ki kam bani osdang no ek nursing college bat ka maternal and child health hospital hanu stoi. Ki wede ki mat jing dawa jong ka KSU kadai halor kejing dawa ban pentre kam no ek sub center belatei hakasnong maulangkhar bat hakasnong latdom kajing dawa ban thung no ya u radiologist ban pentre kam ek ultrasound bat x-ray hanong stoi hospital kajing pentre kam no ek ICU operation theater hanong stoi hospital bat ki wede kejing dawa nang tabadi nak liang dengan seng la kenturu ban penkloy na udwud ban pli ya ka laidom sub center kebadan ha mairang blok nang taya ka maulangkar sub center kebadan ha motharishan blok namar kini ki kabasa kalong stang bani penbet ki trai jaka pat ka department ha ka ba lala ban pli no namar kini ki atli ki sub center la asam ta la bun snem po West Khasi Hills te ha ka ba dei pat ke jing e jong ka district hospital hanong stoin bede ngila kaseng kala ba sibun ki jingduna ha ka ba kumba I menteri la debong ba ka jala jungi ka duna bhai ki manpower te nakaleng jong kaseng la pon sngo ba hadu mata ha ka te hospital ki parla ban thung yu radiologist la ne sonologist ban pet ki kini ki machine op kum ka ultrasound ba x-ray nang ta ban penyai be yu central oxygen line leng ba ka ICU nang ta operation theater bat ki wards ki baper nang ta ka blood bank hate po civil hospital nong stoin kala long ba lakloy rei ka jinge mta kalong ba kimpat empat thung ki doktor ki ba bed ha ka ban pe ki te ki ya ka te blood bank hadum tam padon pathologist doktor ba pe ya ka blood transfusion medicine ro hadum tam padon nang ta kibun ki doktor kaba katkum ka guideline jong ka Indian Public Health Standards baga district hospital ka dibanbun ki doktor rege jinge hadum taro orthopedic surgeon rumpadan psychiatrist rumpadan ophthalmologist rumpadan MD medicine ENT ru kini rumpadan tena kaliang jong ka seng kala dawana ka sarkar ling ba menteri ba la kumno ki diban pha no kini ki doktor sya te hospital nang ba ki pajba kan jo jing sekri ka ba khamba nang iba kadang duna sibun ha ka bedai berkane teu menteri ulong baik ye kicing don kambar khoj omdai tang ha ka distrik jongi re bro ko ge jela indiale ban penbiang nam ta ki jing don kam jong ki hospital lani sub center re ge jing susi kalong ba nakaleng jong menteri ru kubur ba ka jela ka jongi ka duna bha ha gi ha ka manpower lani gi jing duna jong ki doktor lani ge jing duna jong kini ki ba tebet hagilan baper ha ka bedai berka jing sumar lani ha bedai berka jing ko jing khia